ngan ya thu ipisia nga dei ki bi BLEI bha nga bi bha yu ko hok nga bha yu hukum no hukum nga no hukum nga ki BLEI nga ya ko habang yu hukum habang ki BLEI habang ya ko hok ko hukum ai lat ki BLEI ki ai lat ko hok ai lat yang nga sit wai ba la bol ong to yang to rei yang to lum yang to dup yang hakabot chung hukum hakabot chung ki BLEI to don kat hangkat kamet chung ngan le ngan ya ngan jeng ngan siong ngan sa to don kat hukum to don kat ki BLEI nang tangal sit wai kam ta ba bol yu hukum ya ki BLEI nga duwai yu hukum ya ki BLEI yu kalongkul ya kalongcai yang me ngapa dang la sim chen duwai hang ta kita de gi ba ai bol lu yang lu du hukum ai bol lu ki BLEI ka ai bol lu dang me ngapang ai bol yang nga duwai ta kin ai bol la duwai ta kin ai bol hang ta la yu sya kata ka bol yu sya kata ka hok sngap halol chung kata ki wan kata ku hukum ki wan kita ki BLEI ki ong kam nei yang beng me de we bo bha ka chinglong bo bha ka masim bo bha ka donut no bo bha ngan ya thu ya mia no bha kan poi kan ni ka chaka dalam yang kata ka chaka ki lum ki wa ki ding ki plang ki kembat ke bai tenat hadu kata ki ding no ki bahe ki plang no ki su tenat banyong menyasa menwan su pengat kata cing pengat ke ngadon kata ke caka tengah ong kam nei ngatalei kali ke caka kam no kam nei bangam su thu su pengat bai kam nei oh bang kanai ke caka na pila poi la ano kan ba poi sanai kanai ke caka kalong kwa kasngei kam sie uleal kam sie uslap kam sie katangan phimdon ka kredit phimdon katenchal phimdon phin su song suk kan chai kachu bai kapor encem phla ha kan no kapor kachu bai kasur kata ka caka ka boong kata ki BLEI la da poi ha kan ni caka bisyong han caka kam ka sutan nat ya hadu kata kaslap don kalial don kasnei don kabam kadi mpuslai kom tangan kom Yesu kata ka caka ka bialam ya ong kata ki BLEI yang ha kata kapol lelam ha kata ka caka kacaka nga smutho baka de kacaka de kanai kamera mo don ki phlang kumchu don ki khambat kumchu don ki ding kumchu don ki ne kilum ki wa kumchu tang banga pe ya kata kasngai hangno hano nga khumyo ai pe ya kasngai shano kasngai nga khumyo ai wa ben ai ya kasngai khumai kala chaka la long kam pok ka kamra kam pok ka kamra kam ko skut kam ka kamra ying dapat sisa nang ai dapat deka pathe deka ni kamera mo don not ki ding ki wa don not ki plang thambat don ni kita bu ya bu yang don ngasngo tau don bu ngasngo ba don ki bang ki ba ang ki ba ka ki ba kedan ki khana don dapat kata kata kecil lengo conga ben pe ya kasngai jelengo conga ben pe ya kapol kom itu ong kanai ke caka don ceng syai don ceng dum don ceng sia don ceng snei kom nei bin sa bi kacu sa bi kanai kacu long kacu ngasu thu katu ko balong ki hukum bat ki BLEI ki ong yang katu ke caka ngapliang hakane ka pathe madda ki badon hak hok chung hukum kebelan hak hok chung ki BLEI don kita ki caka kadon kita ka pathe kadon kata caka kadon kata kamra hangno ni syong kabam don batim mano ngala poi kata ka caka kabal ong janai dak hukum BLEI kabang kalian yang habadiam man kalian yang habang asyong habang sa masutu tang ya ngadai
mas penpau yu pesiam kanai ka pathe ka balang hakani ka pathe ka bala don hakani ka medem o ngada sngo ba lang ta ka ching sngo chunga ngasugam kamra ngasugam kaying ka bate pai ka sngai na ai uslap msie su kaleal msie su ka jangan kam don su pengat su sting mek ta kadal kata kecemut kan dapat kene kando kacu dapat kading kacu dapat kata hak jing pej hak jing sung thu long kacu wa ban pej pat dia ke baniang wa ban pej pat dia ta ka pathe wa ban pej pi ta ka sngai hano don ka sngai kom tip kom ai lang ngaong menta tip ka kapol kalong kam lo nak wa ban ai sngai hane umjun nang ai sngai hang nei umjun nang ai sngai kiong kom nei be umju phla su la no la no umju phla sa be kom nei kom chu ka chi shai sa ka ni kom chu ka chi shai kom chu kecing long kecing man buan su kata kesngai buman kesngai buman su buman kaleal buman su buman uslap buman su buman su kane kecaka kapalong kapal kerpang na kita kapal kinong tau kita kitrai kapal tau kita kitrai kinong tau deka ta hukum BLEI kiba tau kiba bo na kata ngasu thu mata hakane ka pathe don ka chaka ka ban syong don ka chaka chi ban sa ngasu thu yala dai ngala don pa ka ching karian ka jing ong chi bin la poi hang le ka thangan don su ka kwa yo su ka ngai su long mai kom chu ka sur kom ko slai su ka ngen kum tan cha su syong su bam su ngai kata kecing long kecing man kata ka katian ka bon ya thu dak hukum BLEI hapo ka masim chunga baong hakani ka pathe don bata bo sukum chu be kham don sngai kham don stiap kham don met kham don sia kata long kecing pha kata ka bolong kata ka hukum BLEI ki bolong ki BLEI thu yanga kata ka chaka pin lapoi hang nei pin sup pin san lapoi nei pin long pin biang pin bit kane ka chaka kalong ka bukhom tin cha su bukhom ka det su tanat hadu kata pe menta hang nei pe kata kecing tanat chung kane ngada pe ye ki ding gi ba he ngada pe ki ding ki mau ki phlang ki khambat ki ba biang te be tanat ngakwa ban ei tang ni ka sngai khomla ban ei la tang ka lei hang ta ong ba ngakwa ban tip ye ka sngai ka don chanom ta ka miet ka syai ong phim ei su ye ka ta sulong kom chu bai kom syai su hai la kom dom su da su sulong bai su syai bai chum nai sa bi ka chu ka sul ka chu ka kam ka chu ka chinglong ka chu ka changman phin la poi hang nei ta ka kalong ka ta phin long bi kom chu kata kecing ong kecing kata ke hukum BLEI kecing kedian jong hukum BLEI kecing batha jong hukum BLEI kidon sia kata kabol kelopen yang ngakat kata kalat yang bangsa mangam tang sia thu ye kecing long banglawan kedian kita ke bong kero ke hukum BLEI ke hok kinong tau leki trai ki bathau ki babu yanga leki ba rei ki bada yanga ilawan batai kamta kata ngasu thu mata hang ni pita nga kamong nga la dei nga i khok nga i hukum nga i ka BLEI nga i yang me nga i ka chat nga i ka kol nga i yuspa upathei ukhun hajar ngasim melte ngasim ko coba ngasim ko i ngasim ko sobha ngasim ko yada ngasim ko yakia ngapai hangta eno kan nok ching cha ke bon ya thu kalo ngayo banyara banjo kat dakabo chong kata ko hukum haki BLEI ben ai bo nga ban khandat ngade uno ya sai yaki ukun sia ngade uno ya sai yo ukun sia ngade no ya sai yo setan ngade no ya sai yaki basno ngade no ya sai yo krut adi sai yaki pam banjong kencai kalong mero kablawan nak hukum kalong mero gebon nak BLEI kamta banjo ko syong su banjo ko syong san banjo ko syat banjo ka khlan ban long ban yar kam balabu kinong thau kinong bu ki babu kita tu we ki we kon bu da don ka hau kitrai ki bathau kitrai ki babu kata ka hukum BLEI ke basna ko hukum BLEI ke bathau hukum BLEI ke bong ngaro ngasim mata ukun hajar ukur kha
จัดตุกกิคอนกิเตกิสนงกิเท้านงกัดกิชงกัดสังกัดอุคนจับในสินกันโนกจิงเอียบางอย่างอิสุบาหักมัดนงกตากิตรายกิบะเท้าก็หุกุมเลยกิบะบุกิบะเท้าก็ปัสนาบารอกกิสนาจังกีบารอกจังทางอมวันบัติบมันตาหน้าอายปันติบสกีมากีกิบัติบเป็นลาวเป็นลุยจะกิจิงลงกำจงงามันอายเป็นชัดมันคลันกิตาอุบบุญอุบบะมันชัดมันคลันกิตาไปบ้าไปบุญอุควรจัดงาเราไงได้งาดนกิจิงอีจะตัวตางาเบียงงาบินงาสุกงาสันงาแหงาคราวงาโยงากดนักตากลังเตยนักตากลังเตยจงกหุกุมนักลังเตยจงกิบเลนักลังเตยจงกตากันนองเซยนองเท้างาดนดาวนองเท้าลงอุตรายกิตรายบดงตรายเอเดกหุกุมเบลกิบบุฮากกิบเท้ายังงากำใจฮากันเอกสเนมตางาไอไปงาปันติบยพิเสียอุปบะกันเอกกันเดียงาลงกันใจฮัลกัดจงอุบบุญอุบลังงาลงกำตางาปมเป้ามาตายเจบวันหางาวันเยทุกตากะฮอกกะหุกุมเบลบันปุยเชียกตากะจักากะบัมเชลสลับชูบัมเชลเอียชูบัมเชสเงยชูมุชลงกะจูกะจิงชายดวนชูกะจิงรุมดวนชูชุลงไม่ตังกะตากะสุกะบุชายไปสุตันัดไปสุปงานไปสุภาไปkata kacaka nade kacaka jong hukum de kacaka jong kibele ke bapoi hak kata kacaka long ki bapoi hak la poi kata long ki bakal pang la unong thau la utrai babu bathau kisai babu de mano de hukum le ke bapoi hak kata kacaka ngalayo la hak kata kacaka ngalayo ko khubol ngala poi kata khamdon su ka thangan khamdon su ka kwai ma song suk song san ma song tngan song palei su biang su be kat ka badon kabol layo alapa kabladon pa hakamiat hakayang ki ba song ta su song suk song san ngam ta nga ai de ka ching hakmat jong phei ka hok ko hukum kible ban ai ka bol kamba phi ai ka bol ko to ai bangan sait bang khlan bangan khikra khistang bangan jo ban sunron ban ya sa nya tho yu nei ubabon men para ukul kha usnong uthau kon the sunrang udukhal ko sei na yo ban bu ko ba ha phei kitrai ki ba thau ki ba bu phei kitrai ko hukum kible basnap ikin basnap ki ku jawa ban viang ba ro i ka bang khandat ma phei dem khandat bang law ma phei dem ban law bang luat apin luat pa ai syait pin ai ben syait ma klang kan ai ka kan dia nga dong kam man nga pan pau ne nga de on ya rap lem yu khun hajar uspa chung kan ai ka meram o ubadon ha kan ai ka meram o ben long ka ching supnat ka ting pa yo ha kan ai ka pol khikrat khistang bano de ka dien ka chubap changa ka ai bon ma phei ka hok ki trai ka hukum le kan ai ka kan dien nga pan syai ta sya phei siao pe ba kalong ta kan bang la kan long kam tang awan ko khobol hanga kam tang ngap pau special pe bam ta ba pin su thu nga de no ya sa na kan chu pe ba nan jo si sha kin khai ni de khekra khistang le kata ka bol tang bla ti to kitrai ko hukum bale ki bla ong kam ta ka nga don ka ba ka pang la hukum le kum shi slap kum shel ya kum shi snge shu ma shong suk shong san be ka bla ha ka bla pen ha po ka don nuot kamasim hapo hanga naso kalyang chunga naso thu le paro kata ka don ka ho hakmat chung pei un ka ha hakmat chung pei nga borom hakane ka snei manta ngan borom mi chapi sia obabuan bapei ye nei ka mobile busngoi ka nei ka mobile ka ba tip ye nei chakrian hangta ngan kren ye ka hok ngren ka blawan hakamasim chunga nga suya thu chapi sia balong alde hakata ka nga yo bol no hukum lo nga yo bol na kible balong kita ka hukum bat kible long kitrai ki bat hau ya ka mansim ko chunga bal ya ka do ko chunga ya ka hok ko chunga kita kula on thau nga pampau special pe ba un tip langkat na ba no ba no spung nga long hadu kata nga pampau ka chi shaki kul ki kha ki men ki para ki snong ki thau phun hajar ubon satip hakane ka mobile nga ai hisya ka kantin sim kanai kantin ba pe ka ji pe ka bentit ya ka hok ya ka borom bentit ya ka hok ya ki belei bentit ya ka hok ka chubang ka badon na unong thau ti utrai bat ko hukum bat ki trai bat de ki belei ya nga ya pe komchu hakane ka por mong khoble ko babun ko baba ko khun ko cha sim tei kanai ka kanien no ngan ai special khoble